This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Meghalaya High Court hakalai tere unaitung arhaja arpusan kalatung daw special officer habas ngap bisyar ika public interest litigation PIL halor ki Jingdie harut surok bat lentiyat kejat lani ki vendors ha Shillong kamtam ha Khyndailad. Yakani ka PIL las ngap bisyar daga division bench ka High Court bekentop yo Chief Justice Indra Prasana Mukherjee but Justice Wan Lura Dingdo hakabala tung yo Subhasis Chakravarti Senior Advocate kum Special Officer haka Jingdie ka ba nyop san hajar tengka ban sio daga jella haswa ka khatwai terek unaitung araja arpusan. Kalau hukum ru bahpo Special Officer bat haka jingya mirjimut bau General Secretary ka Meghalaya Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association kibor penyat bat kibor pulet kin hapen krea ya ka top ki hawkers ki baladan license ki badan laispa sau pukandai ngut. Syuk ka bench kala penpau bagi ba dia mar klam ki license anam sya yaki hagi benta ka Khyndailad bat Special Officer lam u General Secretary ka Association kin hab ban pej benya. Ka court kalau ang bagi vendors ki bala yok license kin yok di Jingdie kat kum kapor kata man ka sngi nadu ka khat ar siteng men sngi hadu ar baje no phai sngi bat nadu kapor nyo siteng jan met hadu kapor khandai baje jan met bakin di Jingdie haki jaka bagi di Jingdie menta khnang ban pelat na ka jingkhapnya. Lada don ke jing pen ken an u Special Officer bat ki bor badai pej bat ki pulet kim dai ban sya ya ki vendor ban Shong di Jingdie ha ka ka jaka la ong ka court. Ka High Court kalau ang bau General Secretary ka Association uri ban ngap ya ka court bat penti kena balada don ki jaka ban pen kenria ya ki vendor udai ban le mardor bat lada omle un syaweng nak jaka bau di Jingdie. Ka court ka batharu bagi wei ki hawkers ki dai ban long light loy ban yok license kat kum ki kendon bor penyat. Ka court kalau ang bau Special Officer ringkat ki jing tibet jong u ki jing syampang un penti kena ba ka hukum kan ya chakamat klam da don jing pen ken bat ben rap ban ngap yang ya ka mukadama haka santerik unai lar arja arpusan.
habatin pej bahagi kishap kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai Khyndailad bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.